Ïaroh U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te mynta shuwa ba ngin ïa poi sha ki kyrteng ki jong phi, te ngan ai jingmut khyndiat na ka bynta kito ki bym pat sngewthuh bha, ki ong ba hato U Blei un ym pdiang lada ka kyrteng kam best. Te nga kwah ban ong ïa phi ba ïa kaei kaei kaba nga ong ruh namar ba nga lap katba kum ka ktien ka jong U Blei. Ïa u Abraham, U Blei u pynkylla noh sha u Abraham. Namar balei? Namar ba kam biang ka kyrteng. Ïa u Saul ruh sha u Paul, ïa u Jakob ruh sha u Israel, bad kumta ter ter. Namar kata ka long kaba dei ïa ngi lada ngi pynkylla noh lada ki kyrteng ki jong ngi ki long ki bym don jingmut, khamtam ki kyrteng ki bym long jingkyrkhu. Te ka sah pat ha phi, lada phi pdiang ne phim pdiang, nga te nga shu wanrah tang ïa ka jingmut. Namar wat U Blei u ai ka mon ba laitluid ïa ngi. Te nga lei nga long tang ka briew, nga don hok aïu ba ngan shu pynbor. Te hynrei nga ai tang ka jingmut, kiba sngew ïahap kin leh ïa kata, ki bym sngew ïahap ym lei lei. Tang ba lada U Blei u shu biang beit ïa ki kyrteng baroh khoit, ngam tharai ba un pynkylla katba kum ka ktien ka jong U Blei. Ngi la shem shibun kiba la pynkylla ïa ki kyrteng. Te mynta ka sngi wanrah ki kyrteng sha phi, te ngan wanrah 13 lane 14 tylli ki kyrteng, te nga ngeit kan wanrah ka jingkyrkhu ïa phi lang baroh. Te ne peit mynta kane ka kyrteng ka jong phi, Deogracia. Te Deogracia kam da don jingmut, phi hap ban add sa u S, te ka mut ka don jingmut. Ka mut phi hap ban ai noh DEOGRATIAS. Deogracias. Kaba mut ba ka jingsngewnguh ïa U Blei barabor namar ka jingleh bha ka jong u. Te phi add noh sa tang u S, te ka la wan Deogracias. Te kaba mut kaba phi hap ban sngewnguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh khoit. Te la ha ka por ba kmen, ha ka por ba sngewsih, bad ha kiei kiei baroh, la kiba rit kiba khraw, phi dei ban long i briew ba long kumno, ba nang ban sngewnguh ïa U Blei. Te kata kein kaba U Blei ruh u shem sngewbha. Te ngin peit pat mynta Ricky Stone. Ricky Stone kaba mut u nongïalam ba khlaiñ. U nongïalam ba khlaiñ, ba khlaiñ bor. U nongïalam uba khlaiñ bor ka mut Ricky Stone. Ricky kaba mut Ricky, Ricky Stone ka wan hajuh hi, kaba mut u maw ruh u dei uba eh, uba khlaiñ, te ka wan shajuh hi, te Ricky kaba mut u nongïalam ba khlaiñ bor. Te ai ba phin long shisha u nongïalam ba khlaiñ bor ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta, hynrei ha ka hok ka jong U Blei, ha kaei kaei kaba shisha ka jong U Blei. Te kane ka jingmut Ricky Stone, u nongïalam ba khlaiñ bor. Te ngin ïa peit pat mynta Become. Ngin ïa peit mynta Become ka mut kylla jinglong. Become ka mut kylla jinglong, te ai ba phin kylla na kaba sniew sha kaba bha, te ym na kaba bha sha kaba sniew. Te kata ka jingmut Become. Te ïaleh ban kylla ki jinglong barim baroh khoit ïeh noh, te ai ba ka jinglong kaba bha kan wan ha ka jingim ka jong phi. Te kane pat Pearly bad Pearlin. Ka wan hajuh hi Pearlin, Pearlin bad Pearly. Te lada phi ai tang Pearl, te kaba mut ki dei kitu ki kpieng kiba mih na kitu ki oyster, na kitu ki shells. Te hynrei kane Pearly ka la wan ha ka meaning pearl, kaba mut u sohphoh nongkhlaw. Te kaba mut phi dei ban long ka briew kaba long jingbam haba phi kren. Na ka shyntur ka jong phi kan ym mih kaei kaei ka bym tei, hynrei ka dei ban mih kaei kaei kaba tei, kaei kaei kaba bha. Te kane kawei pat Korbar. Korbar ka mut pynïaid ïa kano kano ka kam man la ka sngi. Te ai ba phin pynïaid ïa ka kam ka jong phi man la ka sngi da ka jingstad ka jong U Blei. Da kaba phi wad ïa ka khmat ka jong U Blei, phin ïoh ïa ka jingstad kaba kynja Blei. Te kata ka mut Korbar, kaba korbar ïa ki kam ki jong phi ba man la ka sngi ha ki ïing ki sem ki jong phi. Te kane pat Iban Rihun. Iban Rihun kaba mut, ka mut ka kyrteng ka jong phi ba phin rihun beit. Lada long ïa i mei i pa jong phi, ne lada long ïano ïano, lada phi dei ban ri ki khun swet, lane phi dei ban ri ïano ïano ki bym dei eh ki khun jong phi ruh, ka mut phin ri hun. Te ïano ïano ruh haba phi hap ban ri, ka mut ri da ka mynsiem kaba hun, kaba kmen. Te phi ba pynshai, kaba mut lyngba ka jinglong jingim ka jong phi, ka mut phi pynshai sha kiwei lyngba ki jinghikai kiba phi ju hikai na ka ktien ka jong U Blei lane ki jingkyntu kynpham bad kumta ter ter, ka mut phi pynshai. Ka mut kin don ki briew ki ong, dei ma phi ba pynshai ïa nga, mynno mynno nga long ka briew ka bym sngewthuh bad kumta ter ter. Te hynrei mynta pat nga la sngewthuh, ka mut phi ba pynshai. Te red star, red star ka mut u khlur ba saw. Te u khlur ngi la dep ïakren, u long u nongïalam lynti ban poi ïa ki riewstad ban ïalam sha ka jaka ba la kha ïa u Jisu. Te phi phin long nongïalam ïa ki nongpop sha u Trai Jisu. Te red te ka mut ba saw, khlur ba saw te ka mut ba saw. Don lai tylli ki meaning, ar tylli kiba bha, kawei kaba sniew. Kaba bha ka dei ka burom jong U Blei, bad kawei pat ka dei ka jingïeit, bad kaba sniew pat ka dei danger. Te ai ba phin long kine ar tylli, ka burom ka jong U Blei bad ka jingïeit. Te da ka jingïeit ka mut phin tyngshaiñ sha ki, haba phi don ka jingïeit ha ka jingim ka jong phi, ka mut phi tyngshaiñ sha kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Te ai ba phin dap da ka jingïeit ïa baroh, wat ïa kita kiba shun ïa phi ruh. Te ba ri shisha, kaba mut ba la ri shisha da u Trai ïa phi. Te ai hangno hangno ba phi don, phin ïai kynmaw ïa u Trai, bad u Trai un ïoh ban ri ban sumar ïa phi la hangno hangno haba phi don. Diang hun, diang hun kaba mut kano kano ka jingduwai kaba phin duwai, ai kan long kaba diang hun ha khmat jong U Blei. Te lada phi la ïaid lynti bha bad U Blei, ka mut ba ki jingduwai ki jong phi ki dei ban long kiba diang hun ha khmat jong U Blei. Bad ruh kano kano ka kam kaba phi leh kan long ba la diang hun ha khmat jong U Blei. Te ïada lang, ïada lang kaba mut lyngba jong phi kan don ka jingïada ïa kiba bun. Hangno hangno haba phi don kan long ka jingïada. Phi kynmaw ha ka por ba u Paul apostol u don hapoh ka lieng hapdeng ka eriong kaba jur. Te hynrei la long ka jingïada namar jong u. Te ai namar jong phi kan don ka jingïada ha ka ïing ka sem ka jong phi, kan don ka jingïada ha kano kano ka jaka kaba phi don. Phi shong hapoh kali, phi duwai, lait na ka jingdukhoh kali, lait na ka jing accident bad kumta ter ter. Ka mut haba phi don ma phi kan don ka jingïada. Ngi kynmaw u Joseph hapoh ri shyiap. Phi ïohi ba shapoh Egypt kaei kaba jia haba ka wan ka nemsniew, te hynrei la ïada namar jong u. Te ai phin long ka briew kaba ïada ïa kiwei pat lyngba jong phi. Te ai U Blei un ïada ruh ïa phi da kaba phi ïeit ïa u, da kaba phi shakri bha ïa u. Te wan da ri shisha. Lehse i mei i pa jong phi i buh ïa phi kane ka kyrteng ba i da kwah eh ba phin ri shisha ïa ki ynda ki la tymmen. Te ka mut phi hap ban ri bha ïa i, wat lada kam dei kata ka kyrteng ruh, ka dei ka kamram ka jong ngi hi ba ngin ri bha ïa i mei i pa jong ngi. Hynrei ine ba la kyrteng kumne te ka mut ka la kham long extra kata ka jingri kaba la ri shisha da ka mynsiem baroh bad da ka dohnud baroh. Te ban shan lang, ban shan lang ka mut ban ïa kyrshan lang. Te ai phin long i briew ba ïa kyrshan lang na ka bynta kiwei bad ïa lade ruh phi donkam ka jingïakyrshan lang jong no re jong no lyngba ki jingduwai, ki jingai jingmut bad kumta ter ter. Te barabor ngin ïa kyrshan lang iwei ïa iwei. Te overwhelm, overwhelm ka mut kaba bha, kaba kham bha ban ïa kaba bha. Ka mut ban ïa kaba bha ruh ka mut ka kham bha shuh shuh. Te ai ba phin long kumta. Te ba ngin ïoh hi ka jingbha ka dei tang lada ngi ïoh ïa u Jisu, namar ngi baroh ngim don uwei ruh uba bha. Hynrei da kaba ngi ïoh ïa u Trai jong ngi, u Trai jong ngi uba bha uba don hapoh jong ngi, u pynbha ïa ngi bad ki kam kiba ngi leh, da kaba ngi leh ka mon ka jong u, kata kaba lah ban pynbha. Te ai ba ka jinglong jingim jong phi kan long shisha kumta ba phi kham bha ban ïa kaba bha ruh. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh lyngba kane ka jingbatai ki kyrteng ki jong phi. Te ngin sa ïa bteng biang. Te na ka bynta kito kiba la ïoh ïa ki kyrteng ki jong phi, nga kwah ba phin jubab hapoh ki inbox ki jong phi ba ma nga nga dei kyrteng kumta kumta, khnang ba ngan ithuh ïa kiba la dep, ba ngan nang ïoh ban delete noh ïa kito kiba la request pat. Ngan buh tang ïa kiba la ïoh jubab ki comments ki jong phi, ïa kito pat kiba phi request ïa kito ki kyrteng ngan delete noh, khnang ba kan ym ïa tyngkhuh biang sha juh, ïoh nga ai pynban ïa kajuh shi kajuh ka kyrteng. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu lang ïa phi baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.